Welcome to my channel Step by Step. Please like, comment and subscribe. Ngipediang subhaya phi baro sha kanika channel jongi ka step by step. Hakanika por hakabaniko nya kren nya page pangkiniki rules of mathematics. Lani kita ki an ki kendon jong ka subject mathematics. Kabaniko phimla ban puli lendet ya ka subject mathematics. Namar lada phi puli lendet lada phi klet phin sakut hiting. Bat pinamla ban pendep yaka. Bat teng lada pijak bakla ka jaka u minus ha jaka plus bat ka jubak jukhi kalong ka bakla. Ji nginya pej pat kita kiba ngihap ban puli lendet. Ka baningkong kadai ka definition bat ke formula. Ka definition kum ha ka geometry. What is a square lani what is a triangle bat kum ta ter. But ki formula kidai gitu a plus b whole thing square. But ki way de ki formula ngihap panla landat. But kabaat pat kidai ki steps. Habangile jingkan ya ka geometry ngihap pan tip ha sepang ki steps. Di lada pi bakla ki steps kamot ka jingkan jumpi ya ka geometry kalolong ka babakla. In paisa shkoi ka bantapan da ka bangipai kumnu ladangira nakadiang saktika mon ya kini ki sign jingkhen ki plus la ki minus ngiyo i ba ladangira na kadiang sakamon yo plus ukala minus but u minus ukala plus but u multiply ukala sa u divide but u divide ukala sya u multiply. Tingin pe sa skui ka bantapan da kabangile ya ka addition. U plus but u plus ukala plus. U minus but u plus ukala minus. Tabangi pe unu bahe ngibu yu tausan. Mar u minus tu kam he ya u plus 1. Di lada ngipet u minus but u plus lada u he u plus ngibu ya usain plus kemudian ngimbu nakhamat. Lada ngipet u minus but u minus but ukala minus tamang ngi khenlang. Mentapan ngipet so multiplication u plus but into plus ukala plus. U plus but u minus into minus kamut ukala minus. But u minus into minus ukala plus. Ngoba ban ya like, ya comment, ya subscribe, but ya on your notification bell jong kani ka channel Kublai Shibun. Thank you for watching, and please come back.